minta kalong kekenti ke ba pakatam yang ni bangin wanra ya ke jing hikai ne kaktin ke ba im ke jong oblei ke ba ong kumno ban Kynpham yala ki khun kikti kumno ban Kynpham yala ki khun kikti kedan bon hang ne ki bampat don khun don kiti Henry hakini ke ministry ke jong ngi hikai bo we chi sen hi phila kiu phila san haka kerdan jong ke jing pen slek umen sem ba khoi ka ba mot la yo ya ya ka linti jong ke jing khar sen la thau thmai ya ka long ren yeng ba ka jing im ke jong pi pm ki breu ki ba sngo tho ka e ka ba long ka hok ka ba nau Chris the righteousness of Christ but la pen slek ru ya pi di ki jing pen slek ki ba pla ki jong umen sem ba khoi te ka ba kong san ka long ba pi day ban nang ban sneng ban pen i ban ya Kynpham ban ya slok bat ki wei pat ki ba ublei unwan ra ha ka long ren yeng ba ka jing im ka jong pi la ka long ki ba kham yao ban ya pi ha ka liang jong ka kerta la ni ki tu ki ba dang lung ki ba dang je ki ni ngi khot ya ki khon ki ba kinjaman same spiritual children tiki don bon ba ki ba ha ka jing ya yat lenti jong ka jing long jing im ka ba kinjaman same ba pensia kendo bat ki ba kum kita ki paralok ki parabanget bat la ban long ki ba hayeng la ni ki para marjan la ni ki ba train lang bat pi ki ba wat la ka kerta ka jong ki ka la kham yao ban ya ka jong pi hendrai na mar ha ka jing long jing im ka ba kinjaman same ki dang lung ki dang na Kim pat poi syakata ka long renyeng ka ba scam mau try pidei ban long ki bala ban Kynpham na ka banta jongki tinamar kata ka daw snobha ban bot yakni ka jing hikai untang ha ka diary ka jongpi henrei ka jingmut ka jing perkhat bar ka jing long ka jongpi ba pi pin sngotu bat ban nangru kumno ban Kynpham ya ki khon kikti kan mau ba ka jing ya yat linti jong ka jing im ka jongi ublei ukpa ulapan up bagi khon ben riu hang nia slakndo kin poi kha bat kin pun kin kha ya ki khon ki kti parum pare bakin long kin nong kin ti ki bakan rei jing kerku ya ka long briu ka man briu ka jongi bakin beteng ya kapateng benreu ko banangwan bat nga kren bah nakabenta kitu ki bala don khun don kti balada mdei ki bakum kita henrei pidon yala ki khun rut ki khun dan ki khun kha ki jongpi ki persa ki jongpi bat pidon ru ya ki para ya ki badang bot na din jongpi ki bakni ya ki denjat ka jinyat lenti ka jongpi la ka long ka ba ya ka hok bar ka jing shisha ne ha ka le male tan rei kham kong san na ka banta jong pi ki ba don ya la ki jong ki khun ki kti ya la ki jong ki ksiu ki jong pi kan mau ka kitab sam ka roi dak e gini ha ka da khot ka ba shispa arpnyo ka da khot ka ba lai ki khun ki kti ki long ki jing ice ngob ha now try kini ken ki long shisha ka khusnam ublei yangi habangi yo khun hatung isngong na em bagi dei ki jingker khushi shana ublei ningi yo I ki tangkum ka jingla la de jongi ban ya pun ya kha klem ka no ka jing pla ublei pyong ba ka de ka jinglong jong ka jongi ki brio ban kha khun ban penrang ba hi le ki khun ki jongi ngem da don kam you ban tuklar dan lilai ki bapin inia ban ong ba wat ki khon da khar la ni ki khon jong ki bri ki bam nget bleiru ki pit ki piang ki khon jong ki tips ngi ki dana kor ki man ba ki roi ki pa ki reus pa ki don burom ki paunam kim nget au tau jisu jong i henrei kumno ba ki ma ki jong ker khu ki jong ki ngam kren ya ki bam nget nga kren ya pi ki banget namar pi don ya kajing ai jing ken kitu ki bam nget ki bam tip bat ki bam shai ublei ule pla shi shai kajing im jong ke ดมารเบลกันมาเดือบเบลวบักกันเรย์กิจงอิสเน
Ubadap ha ki jing kerku ki jong nakabanta baro bat ubam le silyang khmat yano hanrei nyuma bayanga ya pipat ki bakam ngi long ki khonu blei ngile bam sutnyo ya ka jingkat kle ka ba ula benset ha ki terpeng ki jongi ba ngingin long ki kmi ki kpa ki bala san ki bala rangba kita ki kmena ki kmesan ki kmeka lani ki pakna ki pasan ba ngingin shim kabu ya ka jinglong rangba ka jongi akhmat kini ki berit bat ngile bam sutnyo ya ka jingkit kle ka jongi kalong ka jing tim bat kalong ka jing shirkai ka ban up namar ka wei ka bangangan ong ipi ala ju asngo ya ka ni na kitu ki bam shim la ya tho ki bam shim dan khun dan kiti ki bang le you klam khun ru biang hi Renga ong ya pi kan mau bah ya kan ni ka wei ka besar kai. Lalu breu dang isin bandang ya pi yang ni ka slapper thai nda pila poi ya ki prapo sans nem pen saja kwa. Namar hakata kapor uban sensyar halor jong pi uban te lakam ya pi uban bat ikhtiar halong long renyeng bat ka jing em ka jong pi undai ubam tip breu ubam tip blei. Barakata kapor ladah pi pan ya ka hok pi pan ya ka jing ya rap. Pin yo da ka kerka bat ka jing bia rengkat ka jing tim bat ka sosat churkai namar kata kalong ka badon kam bangingin kmi ila ki kon kum ki jingkit kle jongi ban ri sumaria ki amtang ha ka bakin jamet ha ka bakin jado ha ka kot ka khia ha ka kup ka sem ka bam ka di ka khot ka subah ka pule ka dangle ha ka trei ka kta ka kamai ka kaji ki jong ki balong baro ha ka bakin jado hanrei kham kong san lei ha ka jinglong jing im ka bakin jamen sem ka ban kta ru sngap hai ka ni ya ka jinglong jing im jongki ya ka jinglong jing snow jongki bat ya ka jinglong jing tip jongki kaya kita mental psychological emotional kini baro ho ngin gidani ka jingkit kle bangin ring in sumaraki knang bakin imbat bakin saki ba ublei ukpatrai jongki ba ukpa jong ka protehi baro ka we amen ki ba ka long ying nakabaki kiwan kam dai tang nakato ka kur ka jat dai tang nakato ka long ying handre kiwan naka long ying ka ba kham kraw the family of God naka long ying ka jong ublei amen anda kumta ngenang ban shimkia kumno ban pensan penrangba yaki haka jinglong jing im kapa penhun ningkong shwa yau blei bat nang taru yaki breu kenma ba anda habala sanu Jesus Christ ka gospel Lukas ka krensha ba yaki kinti yaki niki kinti en japangu Jesus te ulasan haka jing snobha jong ublei bat jong ki breu haka jing snob haka jing ublei piang de khun ublei te tu la susu ba be ken yo mp pi la wan haka jing long jong ka do ula no ya ka buram jong u baro hang te happening ula wan ban long tang ko mu breu ba namar kata ka jing im jong u nado dewan nado ka sngi ka bening kong kalong ban pen ba ulong u ba snob ha hakmat lau kpa jong u ba bening ba rakmat lagi breu ki para breu baro. Tika jingkali ka bami hang ni kalong tihenrei kumno ken ngin la ban le hok yakni ka kamram ka ba khya ka ba jwat habang mga bat mangingi imlang haka pateng benriu ka ba kenrei da ka satla kenrei da ka bamtre ban sya hikai kenrei da ka pop da ka thala da ka sang sudah kilami mentah kijat pakijat kijingkin shoot yagini ki khon hep ki khon rit jangi tenado kabasdang ngap mo ngidon kam ban shai shwa bahaba pisneng khon pipen yaki ngakren yagini ki bala khamrang ba ki ba kakerta ya be ban nga baka jing ya per hapdeng ka juk ki khon jongi menta bat ka juk jongi minshwa kalong ka bayar bat ka bakhlatan
Wa jumlin ka kapor jong iman chua. Kapor jong pi man chua mlong syuk kapor jong iman. Tala pi pan sakat bapan bakam dei syuk kapor jong pi man chua. Ten naya nujor, naya ben I, naya kedau. Hoi ka judan ka jing ya per. Hapdeng ka wei ka pateng bat ka wei pat ko mga ong ya pi. Po it jong aman chua ni nujor tang wat bat ka juk jong I rola tan. Kadon ka jing ya per. Balai kam don ka dei ban don. Hendrai ka kamjur hakane ka pateng mentah. Namar ki Khun ki jongi ki im hapdeng ka juk ka bakrahai ka jingnang jing start ka don ka em ka yo ka kot bat ka bor ka ikhtiar baro jong ka protei shai mentah ka protei start mentah. Te ka protei jong ka computer, ka protei jong ka internet, ka protei jong ka social media mentah ringkat ru ka jingnang ya jan. The drawing niya ka jingnang ya jan jong ka protei hi baro ka wei. Kala jalong ka ba syirkai hado kata-kata baka ka ba ja syasiliang duriau. Ni sya reset ni sya wes. Layo bala tip ru wat sya kinong ret bat kinong kendong jongi hang ni hari ni tanga po si klip mat ne ar klip mat. Amen. Kilong ki jingker ku, handra kilong ru ka jing ma. Men suati ni siapen buat teneng. Klem tip, klem syai, klem skoto. Ya iu elbis u sait bon do hang nengi ru lang untik pemudi u. Tinggi siapen buat teneng klem tip, klem syai, hendrai mentah kini ki Khun jangi, tang baki datip ha. Sekap, hendrai ki kamla ban le tam pen ban maki. Tekani kalong syuk tang ha ka pertai jong ka put ka tem, karyam ka bet, ni kaya tunjuk ha ki madan jale kai, ban tunjuk bor ne jing start mo, ki kena megalaya jong ni mentah ki poi syakeleng-keleng, ban le jale football, ban le jale cricket, balai. Namarkan ni ke internet, namarkan ni ke YouTube, namarkan ni ki films, ki bahake Netflix, bar ki Prime Video, bat ki wiki apps ki bangingi don mentah, haki phone, bat haki computers ki jongi. Ki penhikai ya ka juk rukom ki lanmet, jong kita ki balik sti sep ni. Ka juk ka food regimen ke baki bama ki, ka diet ke baki ki bat bama ki nir ki lelem, ki exercise ki jong ki nir ki lelem. Tina mar kata lala mentah banyak Khun. But don na ki babit ki babyang kita pau pertai. Kabang akwa banyak tu ya pin ni kalong baka ka balaja tang hakat aka juk jonga semla ban kot cidu sata ndre mentah kila kot. Mentah kila poi. Mentah kila banyak air ru kat akamadan jong ka pertai ba. Mentah kani ka juk ka ailat ya kibriu na koleng ka pertai banyak kat bat ban job ru haki benta jong ka jing im ki baharukam habakum ta ka don ka jing bangin sempang pura bat kawan ka jing sngo jngai lani ka jing sngo bamla ban sngo tholut ya ka rukam long jong ka jing im jong kini ki khunrit ki khunje ki jongi. Kidon kat tu kat ni ki pa ki bayale ban nang ban peipang lem ya ki rukam perkat bat ru ban pendon kam ya ki tiar kitar jong ka ni ka juk mentah. Hendrai ki babun hi kim sngo kot but kot bor bat mdon por hiru ban le kum ta. Tik bunsin hi ki bakum kini ki pa ki ngat ka jing salai bat ka jing syukor jong ki barit ki bala ban sim kabu ya ka jing bam sempang ya ka jing manbit ya ki jinit ki jinat jong kani ka juk ka bamanta anda ki Khun jong ki ngat aki sangkhawya jong kani ka pertai ka badap tang da ki jing snew bat ki jing long thala ki ba itrim kim ban se ban lek pet pat shakleng ban pan jing slok bat jing duai na kat ubadon ban sandur biang bat ban penbet ya ka jing im jong ki Khun jong ki te habakum ta ngin le kumno bangin nang banyada ya laki barit ki jongi na ki jing sniu ki bi ishir kai bat ki bangem nang shu ban sngo tho kajubab ka dona ka Bible
Bat ka day ka to ka benta ka bangia tip ha. Proverb ar de khot real. Man ka por ba day sngika. Dap shisnem. Jong nu khunrit na ne ka khunrit. Khot nong duai. Badi nong duai pule na ka ne ka kitab. Ka kitab proverb ar de khot real. To hikai yau kena. Haka linti bau day ban let. Te anda habau lasan onum kerja syuk naka. Wat anda ulah temen ru. Tuginya kmi lang ya kene ka benta na ka Bible. Bat ngin tau ngin wo la ka ya hap nem. Bat ka rukom long jeng ka jing hikai ka jing Kynpham ka jongi. Ya ki khunrit ki khundan ki jongi. La ki long ki para ki persana kat ki badai. Henry ki tu ki bangi ngi day ban hikai ban sneng ban peni hatung ile akano kador. Ban skol tu shine na kanika kitab proverb. Kabaning kong kabangi ngi yo ang tu kalong bet. Pen nom la ban hikai lada pem nang yalade. Onong hikai ubawan ban hikai ka skol ji ki khunrit ki jongi. Lada wan ban hikai science tang bau pas BA jenjar. Te pinom la ban hikai da lay ru. Yano. La ya ki wei ne ki khun na jong ne ki persa ki perdan len wat hajing sengru mo Sunday school teachers ki nong hikai Sunday school le ko mangi ong mangi hang ne kita ki mentors pinom la ban mentor ne ban hikai lada pim nang yalade hato kata kalinti ka ba pi kwa ba ki khun jong pi kin ya kin im kin trei kin kata pi sunap ka sat hok ka sat nya ni pidayat lem yala de. Pi unong to ya kanika proverb habau ong to hikai da kaktin pareng train. Open don kam da kaktin Hebrew kaunak. Ndai kau kam, ndai kau sao, ndai kau rim, kaunak. Spell kum jo hi kau asin kau tang banak pada NEK. Kaunak. Kabamut ba unong hikai uday ban yat shwa yalade. Uday ban snow to, uday ban shem tang ba, yaka kabau hikai yakiway. Un kdo, un sneng, un pen da ka nuksa ka jing im ka jong uhi. He must be a role model. Uday ban long unuksa ubashisha. Uday ban long uba ay ka sakhi da ka jing im jong uhi. Ujisu kentu yangi. Haka gospel Marcos kal nong ka basipo ka khat khat saw ong sha yaki kena ban wan sanga bat wat kang yaki namar ka hima ublay kalong nakabenta ki bakum kini. Sengap hai kata pila ju asngodo nang ret sha yaki kena ban wan sanga bat wat kang yaki namar ka hima ublay kalong nakabenta ki bakum kini. Wali klet ya kani kawai. Man ka por bangi play ta ka khot phimut be auto shwan yalam ye ki se jinga seng ta salit na siang em. Ka kham thau ya kata. Ka thau ba ki ni ki barit ki dei ban don jinga dei ka ba marsenda baru Jesu. Mdei tang ba pishwan yalam ye ki se jinga seng henrei pipin itho ye ki yau ta ublay uba kim yo I henrei uba don hapo jongki. Amen. Pidon kam ban pen sngow to yaki baka hima ublay ka sensyar yaki namar unong sensyar jong kata kahima uim batki. Amen. Bat na lor nang taru bakim day ban klet baki day kinong syong snong bat kinong yok kenti hakata kahima kum kita ki ban se sensyar rengkat patu. Namar kata ka training ka jongki ka jing hikai ka bangi ayaki ka preparation ka bangi le na ka benta jongki ki jing pen persang ki jing pen hikai ki jing pen tibet yaki barau kalong bakin se sensyar pa umeu blay jongki. Pi ayaki ya ka ambition ya ka jing tho ka bamayan bat ka bakenjang tho ya kani pi ayaki ya ka jingtmu bat ya ka jing angnut ka bamayan bat ka bakenjang. Kenjang means really high standard. Habakum taka jaka bangi day ban sedang yaki baro ki bakenjam sim. Haka jing im jonga jongi bangi day ban long kinong yalam ki bapen ida kanuk sa ka babaha tamo te habang isdang.
Ngide ban sedang nak kata kajaka bangi ju sedang iki baro aka bakenjaman sing majang ibat ka igata. Ka David ka to ka ba Jesu ong ya Nicodemus haka gospel Johannes kalenong ka balai ka khot lai bat san ong shisha nga ong hame. Lemda kapat ya brio. La ban yo iya ka himau blay. Shisha nga ong hame lemda kaya brio na ka bat no mensim. La ban lek apo ka himau blay. Kasyongnya namar kata. Ba iwei pa iwei na ngi ki longkme, ki longkpa, ki longshwa, ki manshwa. Kita ki bala khamsan, ki bala khamrang ba lahayeng asem, ni ka church ka ministry, ni ka kur ka jat ka jangi, ni ka longyeng ka jangi, ni ka shnong ka dong ka jangi, ni wadi ki jakatrei, ki jaka ki bangi ngi hikai ngi pule, ngi don kamban yo ya ka jingka arsen shwa. Ngi don kam ban ka arsin bat banda im ya ka jing im ka batmai tiki kon ki jongi tiki ta ki bangi menta tiki ta ki bangi sneng ngi Kynpham ken shenran ban yoi ba ki im ha ka long yeng ha ka ba ublay ulong ukle ba unong sin charge jongka pi kai ga school wat la da kam dai shibanta naka lesson plan ka jong pi ko kinong hikai ki school ni kinong pen krekot handre ken thop ya kani baka jing im ka bangi im ni don kam man yo mat ya ka jing long ka batmai numar ka jing long jing im ka jangi ka do ka dei ka basok sat pen ken mau ya ki baka jing im ha ka do ka busulong suda klem utrai klem ka jing karsin ka dei ka ban sapoi ka jing jot tinamar kata kat ka pa fifile compare penum lat naka raibi jong ka pop penum lat naka ahor jong uksot tinamar kata ka way naka basic qualifications ka ba pipi day ban ya don haba pipi sneng pi Kynpham pi pen pi hikai la ki school ne ki school pen pau ki jong pi ni ki ministry ki jong pi ni ka church ki jong pi khar sin chwa yala di long ki jing thau bthmai kini ki badana ka medical feel. Lada pi ban ai jing hikai bet jing sumar yaki khun hep ki khun rit long ka bi yo ma jing khar sin yo ka bor ki ikhtiar ka jong man se ma khoj hikai ki tu ki bowan ki hospital but ki clinic ki jong pi bam dei ma pi ba pen kya am de ka dawai ka ba pen kya nei dei Jesu ba trailing ba jong ki ong amen te kan shaiken ti pi hikai ka ba shisha ken ti pi se ka paso ka ba tikna ha ka jing im ka jong ki pi aya ki ka lawe ka ba numrim shu aki te enda ha ba ki lasan ki num kedat shu na kata kalenti pin shem ba ki don ki khon ki ba shrai bat ki ba satsya ki ba daduki yala ki kimi ki pa yala ki ba lasan wat yala ki kimera ki me eat ki pa eat ki jong ki ne ki kimena ki kimesan ki mama ki pakna ki kini ki jong ki balai namar kini ki yo i tangka arsap bat ka le mele reuniam sudah ndan ka jing shisha ka bu tep et nyau ka bu darap jot ka bu bito ka bu thok ka bu pen he lani ka bu pen red shitiu pol ki nong rom lanong ar khot khat khandai hado ar phuwe ka ong telada me snow scam ba melong nong yalam lenti ya ki ba matla melong ka jing shai ya kita ki ba haka jingdum unong pen shai ya ki ba be unong hikai ya ki khon lung me uba hikai ya ki wei pat hato mem hikai shwa ya lade me uba yalap banam to hato me to sapule se ya kata chitiu pol ki nong rum nong ba ar lada ka jing em jangi kum ki bala san kam don jing long shida haka bapau ban saki bau ni u Jesu u bangi mane u em hapo jangi u senshar bat u pen pau yala ka jinglong jang u hangi kane ban pen kendo iki khun ki kti jangi ban buram yo blay bat ban em ka jing em ka ba pen snob ha yo haka jing shisha wat le tharai ba phila ban krwat shabi yaki khun ba ken le yaka ega ba pisno kalong ka ba day bat teng pat ban thok ne ban le buri
le buto haba pisngo kadawaban le kumta sngo sirkei ban kan mau bau Jesu ong ga gospel Matthias long khat pra khot riu uno ban pelong ya uwei ne kini ki berit ban do no ya ka jinget hanga ka khambha ya uba kumuta ubriu ban te da mau teliat uba he ha ka rendang jong u bat ban ngam jelop ha ka duriau ka bejeleu habang ya kernyom bat ki rukom long jong ka ne ka pertai kapan ketang yau mensim ublay bat ka kejap no ya ka hok bat ya ka jing shisha nangi kabaar ngi melien ka sneng kun tang lada ngi shem bakile bakla kataru habang ngi tau ya ki kat kum ka jing snow to ka jongi sapang ka hok bat ka pop pi bon sen ngi bishar ki wei kat bakum udeng bishar ujongi hi lani ngi tau ngi wo ya ka jinglong jing im jing ki wei da u jing thau jing wo u bangi ngi thau ya la de namar kata pin shem balada ulok u berngem bersit ya kalok ba ka muslia banyaran samla shawei klempep tu bai u de bale kom jo balada ka kurim kan thei kadumok ba u de u ba pin bujai ei ya ka por ka pisah jong ka kamai klempep itai actress ile komjo fusiar ba ngi bishari ki wei kat bakum ka jinglong ka jongi kani ka pelong yaki khonret ki jongi habang ile kum taken bakin butto ban sala yangi da ka bale mele habang yo i hanre sadin ba serut sakyar kia ngop kia pernop hagi jing serkai jong ka pertai namar ki long salendet jong ki jing yo i ki kmat pet ki jongi jenrain dala dir tan palat ngin sekendet kumno ba ki khun ki jongi ki ngat haka kerni haka aurea haka lanot haka lingkar bat wat bandangat sendon haka along jong ki pulit namar ki kamsniu ba ki lapoi banle Nolorang tapas kaway ka apot ka manang kamsur kay susu kalong bagi don ki kmi ki pa ki banyadarap jot yala ki khun wat hakabakum kata kapor ndah bala habdai bani ba jamin ki khun ki jong ki na patok na beat house wat kata kapor ki nyale banyadarap jot yala ki jong ki khun ki namar ki snow bagi khun jong ki kemla ban le hi yakat kita ki pop oh Kynpham iki khun ki wei ni yaki nong hikai haki school ni yaki tu ki badon yaka bor halor jong ki kum ki nong sensar ki pulit bat kum ta terter udai ka thi tu pulit hi babam sap pi pan pisano khun jonga klam ai sakem ganyu ban lat na kani ka apot ngi don kam ban sensar yala ka jing im bat yala ka yin ka sem katkum ki hukum bat ki nisan blay bat katkum ka jing sngo tho jongi ki breu pi menta hakane ka juk ka ba mangi ngin hikai ngin sneng ni ki khun ngi de bandon ya ka ikhtiar ka jong blay ngi de bandon ya ka jing long ka jong blay pediang swai ka jing long ka jing don ka jong blay ka present ka jong blay ka jing im ka jong pi tinang ta amdai shu ba ki yo i ya pi henry ki yo i yo chris api kin shan ran tekan mau aba piyat hadong asinong jong pi yala de pilalat pi tip yanor yano tu ba red tu doi na menta jong ki tengah don ya kane ka experience bat ka history bangan ya samlem bat pi bat ban ya thu ya pi ba wat lada baro hayeng jong pi pile yang nya hi shan bat pim kwa ban jadon ai shu bat uto ne bat kato ila mandai arkme jong pi la bandai ubah kha jong pi la bandai ubarit hayeng jong pi un men upara jong pi pim dan hok ban nom kan mau yu ho ki jing tuai namar kat bau dang ring men sim ka bomod ublei udang ai la yu ban kelak ka bomod amen kan mau bau blei utho upa ini ki kintien lingba u obstal yonis haka shiti ka balai u yonis mdek baning kong ka balai u yonis ka lenong ka baning kong ka badantang ka wisilenong ka dekhot ka basau
Kamdon kanu ka ba kampen kemen yang Banya ka ba yos ngo. Bagi Khun janga. Ki ima ka jing shisha. Kalong ka jing sngo baha ka ba kraw yo kupa jang iba habneng. Bau yo iba ka way ka mensim ka baladay ban judge ka nurok kikso. Ka baladay ban rung siya kakti pongdeng jong ubaman. Ka baladay ban ngam haka punggading. Handre ka yo ban wan pai siya yeng kupa. Kadon ka jing sawa jing kemen habneng. Bat day mapi. Ki baday ban lej ban patan. Day mapi ki baday ban long. Ki nong tong breo. Amen. Tang bakan mau. Kanum wan ka jing kelaha ka jing im jongi ki breo. Daka ba yale ban ri ban sumar ye ki an ki kanun. Antang jong ka pertay. Henre kam tam lele ye ki jong ublay. Namar ka an ong ka Bible kan yai penrem. Bat kan penjngay yaw breo. Now blay ubahok. Tekat badang berngem ye ki Khun bakimpit ban le kata ken le siyai le ngi khot ya ka seduction of the forbidden kay kata ka jing penbang jong kabalamana we si sen lamanahi kadon ka jing pen smith ongi bidang rid si ibi songkai bat people kamera songkai pi ong wat kta pile chipang stage kamera kan lawan pai tu kiu sente jong pila hamadan ula arliang Pai kita entah ngai ong. Nang sistem prabenai na may impat na nang ha entah nga. Mano ba hikay? Pi iban tok. Kali ka jinglong. Kali ka jinglong ka bala don lupa. Kat ba pidang kang. Kata ka nang dia. Seduction of the forbidden is a dangerous temptation. Kat basuk kabasuk hikay ki bakin pediang yaw try Jesu halaka jing im daga jing ai ka kamba jong ka ding na uhi un risndang bat un jalam ki kalenti baki day banyat sitiu Paul ki nong rom long pra da khot ning kong do khat ar namar kata menta mdon ka jing penrem ya kita ki ba Christ Jesu namar kata ka hukum ka jong umensim ka jing im hau Christ Jesu kala pelat nga nakata ka hukum jong ka pop bat ka jong ka jingyap. Kat ba pidang yale ban darap jot, ban bri ya ka buram briu, pen liat, pen hap, handray day ka ba shania haka boru blay, ka ban pelat im amtang ya pi, handray wat ya ka long ying jong pi hi, na ki jing tap talaw kusod. Haba piyo iya ki ay ka ba sneer ka buwan ban lap, yagini ki barit ki jong pi, wat melian ka ong, ni ki briu kin ong kumno yang ah. Melian ban ong ni ublayon ong kumno yang i. Hikaya kata si. Bakat ka bakikile ublayo doon ay ban ong. Kabriyo ko madi ong sa niyo. Tulit pa klem si te. Handre ublay ken. Uba tao yang i. Ubala ban map yang i. Bat ubala ban bishar yang i. Ya kita pide ban sneng ba. Kabalay. Hikay bat penmelian yaki. Sapang ublay bat ka jing im ka batmay nado kidang sunang ban skuto we si seni kilapoy ya ka arsnem siteng sedang na oh gani ka juk ka bamenta ki start kloy kinang kloy ki tip kloy sedang ladala lele kat ba kidang lung kidang lui ka mensim ban pediang ya ki jing hikai ka bible klem ka jing ya khle chaktung bat ka niam ka batang nasla what chui kai yepi Yaki sepang Moses, sepang Joshua, sepang tau David. Dapat balay baka jalong kumta. Bahaba pi hikaya ki barit ki jong pi. Amday tambakin si itu tu David, ne itu David. Umlan pen imiki. Goliath ladap yap do meno, David ladap yap do meno. No difference does it make in their lives. Bah hikaya ki ba David uday o ba wat lada o baklaro o wan pai siya ublay. Hikaya kisi kani ko ang usol haba ubakla umare su Samuel buang wan maong bandung penleranya ngakmat kibriu mga numdo e kahima ka jonga wan tame wan bat nga kabaw David hakapor ba ulaya klim bat ka Bathsheba uklam ong ten yele kumno kibriu kin sa ong kumno yang em ulay bi siya ublay ang aklam le pop yun dengan le persya yame
baru klem ong wat shim no ka hima nanga wat shim no ka spa nanga wat shim no ka ni ka lok jonga nanga mu klem ong wang wat pen kriya yang men sim ba khoi jong me nanga amen hikai kum ta se taman hikai kum no in nang senol tas tang lapion hikai ma pi pastor lam MP men sim ba khoi hikai yang adu juk men sim ba khoi budan po jong pi ngakan sai ayu emanga kasulong ba man ka por nga puli ka Bible new jiling hang new yeng bet nga sha score be ju ngayo sngo ken kita ang amen kloise sai sneng gum ta ken twet bet be pinya i ba bahasuda ba man se won pen i marlada ka snor hinang ne na po jong pi ka jing hikai jong pi ro kan long ka ba say so Handela dai silong bit iniam mi batang nasla kum no bo David penyap ya Goliat tum tang la sukut entah katu ka jing penyap ya Goliat kasdang ne katma ka de ka jong try wat klet igini kita ki wat ya klet jaktung bat kan yam aba pisneng ki baret ki jong pi wat chu le male hikai na ka experience ka jong pi na ka history ka jong pi but wat le rain man ya thuมันพลาปอบaki ba man sya por nang red email le amtai pa shi le amta re menta na mar bang lakla ngilong kumne amen artimati le nong lai de khot khat san bat mela tip ikite ki jing tho ba khut nado ba me dang khun lung ke bala ban pen start ya me she ka jing pen im da ka jing net ka ba hau Chris Jesus Henry don ki ba ong bangim dei ban hikai yaki habaki dang khna ke dang lung than bat Kimpat sungguh thote ni apen ban hado bakin danang da tiplut syapang ki kam kai kam thala jong ka prothei kani ka juk ka badang ki nganya thu ya pi ka kam salak ka kam kloy ban yokem ya ki pop naka sang naka thala jong ka internet bat ka social media balai ban tian jahi dala de umpat nang ban khruat mobile ula nang Ula PJP, passcode jong pi dekat tu yela dia tweet one day tik tik. Asnem sedang lu nang man khruat passcode ka smartphone ka jong ikme. Tekani ketika juk mentah hakaba ki he wood ki tip ru wood. Tena mar kata hikai ya ki sepangu introduce kloy ya ki sepangu Jesu. Penye itu itau ya ki bo men se makod. Tenda haba kilasan. Kinum wat shoot da sa way bat na markila yo ya ka bestam ong amen habangila banle kalong bangin penlin bakin bang kin ya ki bakin jablay wala ka portay social media banweng ya ka to ka phone na ki pim lasyo banong ki wat page social media mlasyo then re ong ba wat a social media kmi ki ba pla Kmi ki ba bayan ki ba desha pangu blay pinyo ka jing sneng ka ba kham kerpang ko khon penlin nado bagi dangrit bakin kmi ki baro kum ki jingker ku bau blay u ai knang haki bakin pendon kam na ka benta ka buram bat ka jing penyare ka hima ka jongu hikairu yaki bakin penlin ban yo ka jing don rekat u blay bat ki tilada ki page form ki pendon kam internet Nekin pernop aka social media hiru. Ne watla da kilet shano ru. Kin mau ba ublay. Uya don ringkat bat ki. Batla da ki liat da ka jing pensyoy. Kin tip. Ba ki le pop bet hakmat jong u. Ki le pop bet hakmat ki pelau kmat ki jong u. Balay. Hikaya ki bagi de ki mat yong ka pelau kmat jong u. They are the apple of his eye. Tila da pi le pop. Uyo ilut. Utip lot. Bat pit hap de benya syembat menta kamit. Namar kata ka ba pipilale. Amen. Isaya san pusau do kat lai. Baro ki khun jong pi. Ken yo ya ka jing hikai ka ba nau try. Bat kan long ka ba kraw ka jing suk jong ki. Ngamala ka step ngadwai. Ki khun ki jong try. La ki ba hakado ni ha ka ba kinjaman sem. Ay ka jing suk chong ne namar me hikai mesneng me ngadwaya pi baro every morning am juklet de kata
Nado pengisdang ministry hi. Kini ki khon ki ba meme wan ra siya nga bangan sneng ngan pen ngan hikay yaki. Ay baka jing suk ka jong me. Kan reason dong yaki. Baki ni ito ken tip. Baki long ki jong me. Pi ki balawan ni ka Bible study menta. Ngakmi ye pi. Kum ki khon ki ba kenjaman same ki jonga. Nganduay na ka banta jong pi. Ba pi pinang san na ka jing long jing im ka ba kenjaman same. But amtang ba pinchu bit pinchu biang yela di shimet. And rei ru ba pi pin long ka jing shy. Ka pertay. Ka malu. Jong ka ni ka slakando. Hakkaleng satlak ba ublay upa epi. Pidan laki konrit. Ka ka banga nga kwa ban ongi gini ki biyadan konrit. Kimpat pay pat sngoto. No problem. Pule jam. Ya kaktin ublay shidakot arkot. Haswa bakin tiya. Haswa bakin tiya laman ski naman step naman mate. Akan ko por fiyo alat. Pule jam. Kumno. Singam. Mansay makoy uang makan mau. Abo soitan uang ni. Yang topan kelak kupu yaki mau. Renga ong ubrio im. Tang daw kupu. Henry da kaway pa kaway kaktin ka bamina na karamiang sintur ka jong ublay. Kanja kumjo ini ki konrit. Besaya ki serala. Kadut. Kabambang kabamtiang. Penbit penbiang i jing don kam jong ki. Henry man kasngi wat pep. Shidakot. Wale ika jo. Shidakot nang ni nang tay. Kala banum day ka children's verse. Henry ka ika bakta yapi. Say ki tikidakot. Ki jing kular ki jong ublay. Pule yaki. Ladam day da ka kasiru. Daka pareng. Ladam day da ka pareng ro. Daka ktiin ka ba pipis ngojo. Pule kata ka Bible. Pule jam maka score ka jong i. Bat pini insan. In kiakrat. In bed in biang. Badan dah balasan. Pini ibe kiner kti sa ka Bible. Bale. Namar. Katu katiga jing bam jong i. Ila tip. Ila itu. Pimdan kampan borsyo. Hikay ya ukalong. Hakalenti bau day banyay. Anda hawaw lasan. Mansyo ban kadat naka. Inya doay. Try nga wan ka ni kapor, wan ban IT, ka way pa kaway ni kinikiman sim, kiba corridor, kiba dan ka ni kapor. Wan ban bread, ban pitsali. Ya iway nang ibigin mat, ikijing karku, yung kaktin, kaba im kajang me, kaba day ban seiso. Kaba day ban po, ban plong, ban dap, man kerhay. Kaba nong kajing yoknong kaba krao. Nakabanta ka long renjeng. Nakabanta ka jing im. But nakabanta ka laway. Jang iway pa iway na kini. But kibarit ki jang kim. Ngay ngo ya me ba me ya dan rekat pat ngitray. Bepat pa ya la kabor ki ikhtiar ka jing long kan rat ka jang me. Men le kamba ma me ka jing im ka jang im. Men pan im yang ki. Men tray rat ba pa ding jang i ku jisu ba in. Shimti yang ki. Le kamba kamplang aduay nga pa nakakarteng kabadon bortam ko tiyang Jesus Christ. Pada kani kapor laradan manu-manu hang ni kiba pang kiba kro kiba syate kiba syakum kiba dan padang kijing le. Kajing syate. Kajing sngoba. Kiwit kidiaw kiblaw kisir. Try pelat yaki. Rat ting kongi kapor kusuit na kajing imjong ki. Ay bakin mat ya me met pat men sim. Ublay yay le kamba kajing im jong ki. Bakin im nakabanta jong me. Bakin im ruas senda jong me. Mede ublay isin ay bat uban panpaw yala kabor ka jong me. Sengoy kini kijing karpan ngiduay ngi pa nakakarteng kabadon bortam jong Jesus Christ. Try malapan kya. Try malapelat. Try malale kamba. Hallelujah. Amen.